Minister 5 snem. Balei phi dang tieng ba phin ïakhun na kajuh ka party? Lehse ka dei ka jingkhynñiuh jong phi. Lehse phi long insecure ba phi kham trei bha ïa u paidbah. Lehse ki kam ki jinglong ki jong phi ba phi tieng ban ïaleh na ka PDF. U Bah Gilbert G Laloo, President ba thymmai ka People Democratic Front, PDF, Zonal Committee Mylliem Constituency, u la buh jingkylli balei u Bah Hamletson Dohling, MLA ba mynta na Mylliem Constituency, u tieng ban ïakhun ïa ka election jied nongmihkhmat sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u snem 2023 na ka party. Ïa kane u Bah Gilbert u la kren ha ka jingïalang pynskhem nongkitkam ba thymmai ka PDF Zonal Committee Mylliem Constituency ha ka 11 tarik Nailar 2022 ha Mylliem Nongkyntir. U Bah Gilbert u la ïeh noh dang shen ïa ka kam kum u Working President ka National People Party, NPP, hadien ba ki ïoh jingtip ba ka NPP ka la ïakren ban ai tiket sha u Bah Hamletson Dohling ban ïakhun ïa ka election MLA 2023. Nga pynskhem hangne ba naduh mynta ka sngi nga la long u dkhot bad u nongkitkam ba pura jong ka People's Democratic Front. Nga pynpaw ruh ba nga don ka jingshaniah ba skhem bad ka jingkohnguh ïa ka riti pynïaid kam jong ka People's Democratic Front. Nga kular ruh ban trei bad ban bud ryntih katkum ka jingpynïaid jong ka seng bad ngan ym pynpaw ha kiwei pat ïa ki kam ïing jong ka seng. Nga sngewthuh hangne, balei ba ki National Party, ki party kiba heh, ki don kata ka jinglong. Wei ba la thmu ban rai, rai beit na jrong. Klet ïa ki barit bariang. Nga sngewtynnat ïa kaei kaba ong i secretary mynta, ba auspicious, ba ïa u kyrtong ai lad ha ka Mylliem. Lada ngi don katne ngin ai lad ïa ngi ïano ngin ïa jied u briew u bit u biang. Ym dei ban shu rai na suiñ. Lada mynta ka circle ka NPP jong ka Mylliem Block la don, jong ka, mynta ka PDF ka don. Baroh phai lei trei shitom, la kwah ban ïaleh u Bah Gil, haba kut la shai shah jied da kiwei, phi sngewtynnat? Ngim sngewtynnat ba ngin ïatrei, na kata ka daw ki shah rem. Te nga sngewtynnat ba na ka party PDF ki la ai lad ba ngin ïa pynkhlaiñ shuwa, bad ngin sa peit kaei kaba donkam ban leh. Kumba ngi la i ba ka jaitbynriew ka thnam mynta, ka kwah ba ngin ïoh noh uta u nongïalam Khasi. Ngi kwah ban ïoh Chief Minister Khasi. Bad ngi kwah ban pynkiew ïa kita ki seng riewlum kiba ngi ong. Nga sngewtynnat pat hapoh ka PDF namar ngi i ba ka dei ka party kaba don ïa ka nongrim. Ngi kyrshan ïa i Bah Hamlet ha ka por ka PDF ba ka don ka nongrim. Ngi don ki issue kiba biang. Kaba pynlyngngoh pat ka long ba balei phi la kha donbok, phi ïoh na ka PDF, phi donbok palat mar ïa jop phi ïoh minister, phi tang leh beiñ ïa kane ka seng. Phi phet pynban sha kiwei ki seng. Kiba haba ngi ong ba kata ki party, National Party, ba ngin ym ai lad shuh, phi dang phet pynban shata. Kata ka pynlyngngoh. Bad kum u minister 5 snem, balei phi dang tieng ba phin ïakhun na kajuh ka party? Lehse ka dei ka jingkhynñiuh jong phi. Lehse phi long insecure ba phi kham trei bha ïa u paidbah. Lehse ki kam ki jinglong ki jong phi ba phi tieng ban ïaleh na ka PDF. Dei ne ym dei? Haba ngi dang jop te ka jingshisha ngi dang dei ban neh kein ban pynkhlaiñ shuh kane ka seng. Balei ban phet pynban? La jin ba nga la shah rem ne to ngi leh. Lane nga dei ka Congress, nga shong ha ka opposition. To nga hap ban leit ba ngan ïoh ïa ka bor synshar. La kha donbok, la ïoh minister, la trei shitom paidbah ruh, dang phet pynban. Tip ka don kaei ha lyndet. Te sha kata kaba ha lyndet pat ngin sa pynmih kein, la dei kata ka por ba ngin sa pynmih. Ngim lah ba ngin kun, ngim lah ban ong ha khmat paidbah. Nga dei tip ba dei u kren, ba kren beit ngam rit, ngin sa peit la poi kata ka por kaei ba ngin ïa. Sa thrang ïa ki rynsan election ba phi ki paidbah phi sa sngewthuh kham bha. Namar ha ka pyrthei mynta kaba la shai ngim lah ban buhrieh. Ki khyllung 3 snem kin ai mobile ïa lang ki ban operate. Ki kmie ki kpa ki pat lang ki khun lang lut de. Sa kaei pat ngin dang buhrieh? Dei ne ym dei? Ïa to, dei nga ong ïa phi balei nga sngewtynnat pat ba sa shisien ba nga ong ïa phi nga don hapoh ka party PDF. Ma ngi party ba don ka nongrim. Bad hangne hapoh ka thaiñ Mylliem jong ngi ruh kiba bun ki paidbah nga ong ïa phi, kumba 60% kiba dang ha suiñ. Ki la ïakhun ïa nga dik shi dik ba kim kwah ban don sha ka NPP. Te mano ban lum ban lang pat ïa kine? Mano ban ïoh ïa kine? Namar ki bun ki party. Te ka dei ka kamram jong nga ba kum uwei na ki nongïalam jong ka PDF ha kata ka por, nga ïoh ban lum ban lang kein. Lehse phi ruh na pdeng kine ki dei kita kiba don ha PDF ha kata ka por, ngin ïoh ban lum ban lang bad ban pynkhlaiñ shuh ïa kane ka seng. Ha ka jingïalang la ïadon lang ruh da ki nongïalam ka PDF Central Executive Committee ba kynthup ïa u Bah James Ban Basaiawmoit, Working President, Bah Auspicious Lyngdoh, General Secretary, u Bah Elijah Chyne, President ka PDF Youth Wing, nalor kiwei pat. Ngi la ïoh ïa kita kiba la ong ba ngin ïakhun na ka bynta ka them Mehtor haba khatduh rah kti. Peit ngam treh peit shuh, ngam treh ban shim shuh ïa ki department namar ba ym lah rah kti. Haba phim lah, phim lah ban trei. Ym dei shuh ba phin ong ba nga leh leh ka party, shong noh se. Ka dang lah ba shong ba ong ba dang don burom ba plie ngam lah ban trei. Ka jingpynta jong nga baroh shi katto ban long, ban ïada, ban leh ei na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei kaba i la leh te? Hynrei i kyrshan pat sha kata ka party kaba ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ki ong kumno? Ki ong, we against CAA, CAB, CAA. Hynrei leit sha ka party nga kynmaw ba ka MP na Tura kaba dei na ka party ka kyrshan ïa ka CAA. Kulmar thlim ma ngi. Ha ka 9 tarik mynta u bnai ngi la phah ïa kane ka jingthoh sha i Bah Hamlet ban pan jingshai halor kane ka jingkren jong kine kiwei pat ki nongïalam kiba dei na kawei pat ka party. Haduh kine ki sngi ngim pat ïoh ïa ka jubab, ngi la ai por ïa ki ar sngi ïa kaban ïa ai ïa ka jubab kaba shai ha kaba ïadei bad kane ka jingpynbna jong kine ki nongïalam jong kawei pat ka party. Nga tip bad nga kyrmen skhem ba ngin sa ïoh ïa ka jubab kaba shai na ka liang jong i. La kata ka long kaba shisha ne em ba i ym don shuh bad ka party PDF ka jong i bad in don noh bad kawei pat ka party. Bad haba ngi la peit ruh ïa ka jinglong jingman jong kane ka constituency ka jong phi hangne ha Mylliem, balei ba ngi khot pat ïa kane ka jingïalang? Haba nga la pyrshang ban ïakren, haba ïa plie jingmut bad ki nongkitkam kiba rim jong ka party PDF hangne ha Mylliem constituency ban kylli ïa ka jinglong jingman jong ka party ka jong ngi, ki la kren artatien bha ïa kaba ki nang ïaid shakhmat ïa kaban long ki nongkitkam jong kane ka party ka jong ngi nangne na Mylliem constituency. Lehse ki don ki daw kaba ka lah ruh ban long ba ki la kwah lehse ban don noh ha kawei pat ka party. Lehse lada kata ka jingkren jong kita ki nongïalam jong ka party ka long ba uta une u MLA jong ngi u leit ban ïakhun noh na kawei ka party, lehse kata ka lah ban long ka daw ba ki ruh ki kwah ban leit vote noh ïa u MLA. Kin dang don pat ki nongïalam jong ka party ka jong ngi ruh mo ban nangne hapoh Mylliem constituency ki dang skhem beit bad ka party ka jong ngi. Kin dang don ki nongïalam kiba don bad ka zonal committee ka jong ngi nangne hapoh Mylliem kiba dang skhem bad ka party ka jong ngi. Hynrei ki ruh ki don hapdeng ka jingkulmar jingmut. Ki don hapdeng ka jingkulmar jingmut, hynrei ki la ai ka sur kaba shai sha ngi ba la ka long kumno kumno ruh kita kiba don, kita ki rangbah kiba dang skhem kum ki nongkitkam jong ka party ka jong ngi nangne hapoh Mylliem kin sa wan ïa kaban ïatreikam lang bad kane ka team kaba thymmai kaba ngin ïoh ban pynskhem ha kane ka sngi.